Hai piyang, hatu piyang na kabenta ka jing shisha, ne na kabenta ka jing bakla, ya ka no kaliang pijet ban kershan, hatu pidan ka jaka ban yang, hatu pilak tikna ya ka liang ka ba pijet bandan, ne pidang yang hapadang ka jing lenga, bat ka jing artatin. Ki jing shisha barok ki badan kam na kabenta ka jing pen im jong pi bat jonga, la syam bat la pen pau ha ka Bible. Ngidan kam tang ban syam ya ka Bible, bat wat ya ki jing tho jong ka, hala ka sengi, kumbalong ki nong beria, da ka jing sngoret, bat da ka jing syap ting ya ublay. Ki jing shisha na ka ktien jong ublay, ki day ki eki bangidan kam ha kini ki sengi kado, ladangi kwa ban lat, na ka jing syukor ba kraw jong soitan. Hatung ngijet banam salia syu ban penya per ka jing shisha bat ka babakla. Dan ki baong ba ka jing ya per kam da idan kam than, ladangi tang syulangat ha ka jing shida ba jing sngur mensim. Ko ki parlog ba e jonga. Ka kwa ban kran shai ba halor ka ni ka benta. Ba ka dan ka jing ya per ka babakla bak, ha padang ka jing shisha bat ka babakla. Kumba ka rongli ka ya per na ka rongyong. Ngila ban duru wat ya ka jing penem, ladangi jet ya ka jing bakla, haden bangila sngotu ya ka jing shisha. Ka ktenu blai ka ong, to shepting yu try, batu syakri yu ha ka jing janai, bat ha ka jing shisha, Joshua arpusau ka dekat ka bakat sau. Dan ki baong, ba ka khamsuk banum tip hiru ya ka jing shisha, ki kantad ban yo sngaw ya ka jing shisha, penban ki perkat, baki dang longsa ki ba lui-lui. Henry ka Bible ka ong. Utaw ba paino ela ki skor na kabayo sngaw ya ka hukum. Wat ka jing duay jong uta, ka long ka jing ijli. Proverb arpu pra ka dekat ka ba kandai. Kitu ki bakyar na kilat kilenti ki baya lamsha ka jing tip ya ka jing shisha. Kinom lat da laylay ru, ha ka sngi bisharu blay. Ublay nyaw ya ki lambat ki baman ki ba kentat ya ka jing shisha. Kadon ka jing ya per, hapadeng kitu ki bakyar ban tip ya ka jing shisha, bat kitu ki bompat tip ya ka jing shisha. Hapadeng kitu ki ba lek khanang dala ka monhi, bat kitu ki bom lek khanang. Hot, kalong ka ba shisha ba ublay unum nyaw, lani penram yang isapang ka pop, habangin pat tip ya ka jing shisha. Hendrendang ila tip ya ka jing shisha. Ublay kwa ingi ban play ki pop jongi, ban pediang ya ka jing map da ka jing ay tau Jesus Christ, ban kala ka bamot, bat ban yad ha ka jing shisha. Ka Bible ko ang, ublay na mar ka tau lek kumbam kmi ya ki ayom ka jing bam tip, henry menta, uhukum ya ki breu baro keleng la keleng, ban kala ka bamot. Ki gam ki apostol kalnong ka bakat nyaw ka dekat ka balay pau. Wat ay bang nunu ruun syukore pi, ka jing kiar ban tip ya ka jing shisha, ka dayhi ka jing elek persya ya ka jing shisha. Nangta, donde ki balangat bat sengutu ya ka jing shisha, ki bom dan kanu ka daw ban ya lek persya ya ka, ki bom ya satnya persya ya ka, ki bom ya penet, ki ba plah ka bari baki ngat ya ka jing shisha, penban kim nut ban ko ngu ya ka jing shisha. Lemne ban penpau pat ba ya ka jing ngat jongki. Kumbalong upilat. Kila jiet ban pensengau bahai ki breu ban ya ka ba ki pensengau bahai ublay. Kila len ya ka jing shisha na ka benta ka buram jong ka pertai. Namar pitip hi. Balau pilat ngat bau jisu long bahok. Lau syam ka jing palat hau. Lau syam ka daw bau niap. Lau man ban pelat ya u. Lau tet ya lagi ketia kemar upaj ba. Ban pen iya ka jing lui jong u. Pen ban ha ka bakut. Ula pelat ya u barabas. Bariu jisu la sempat. Baru la aiti no ya u ha ka monjong ki jiu ba an sanar pena. Haba ka syong. Ha ka bor jong u ban pelat ya u jisu. Upilat klem jing duna. Ula yang ya lek persya ya ka jing shisha. Da ka balen ya ka kumbalong u Judas. Ka jing ya lek persya ya ka jing shisha ka day ka jing sarong. Kadai ka jing bom pendam red ya lede, hapok ka kti ba kraw bor jong ublay, ban let ya ka mon jong u. Lada pila sngotu sya ya ka jing shisha, hatu pin yang skam na ka bentau blay,
u blai u keli, u ei uban mi na kabenta jonga persya eki nong lek sneu, u ei uban yang na kabenta jonga persya eki nong lek baman, sam kalnong kabakandai pusau kadekot kabakan reu. U Jisu ang ngalong ka jing shisha, Yohanes kat saun reu. Jaru bom long bat nga uya lek yang nga, bat jaru bom ya lung bat nga upen saprat, Lukas kat wai arpulai. Uta ubaya lek persya yu Jisu, udai uta ubom dan hakal liang u Jisu, ubom ya hapsur bat u bom sngap, lani kok ngu yu. Uta ubaya lek persya yu Jisu, udai uta ubanyau banya ka ikhtiar, ka bor bat ka buram jong u Jisu. Namar kata, kan mentoy ayu ya ubreu ban syutip ya u Jisu, hendrai u bom trek ban ya lok baru Jisu, lani ban yang ya sya ya u Jisu. Ka Bible ko ang, utau ba ang nga itu ya u, baru bom sumari ki hukum jong u, ulong u balam ler, kashti baning kong Yohanes kalnong ka baar ka dekat ka basam. Ununuru u ba ang nga don ya ka jing shisha, hendrai u bom pla bat sumari ka, ulong u balam ler. To blai unisen ayangi, but I boringi ban long giba slur. Ladangi dan hakaliang u Jisu, ngin yang ya sya eka jing shisha jong u, but nginum buri eka da ka ba kumnu kumnuru. U Jisu am, pi long ka jing shai ka pertai, amla ban buri eka snong ya ka bala bu halorulum, lemne kim juthang ya ka syarak, bat bu ya ka hapok kesyang. Hendrai haka ding pen yang syarak, te kapan syaya barok ki bahaka yang. Tu pen syai kum tai ka jing syai jong pi akmat ki breu, bakin yo iya ki jing lak babaha jong pi, bat yo ya roru ya ukupa jong pi ubaha ki penan. Mataya san ka dekat ka bakat saw hadu kat reu. U apostol Paul uang, namar pila julong menuru ka jingdum, hendrai menta pilong ka jing syai hau trai, to yate kum ki khon ka jing syai, da ka ba tunjuk ka ei ka ba pensngo bahayu trai, batu wat ya syanglam, bat kita ki kambom sei sok jong ka jingdum, hendrai kamtam pin pen remeki, lani that madan yaki. Efesos saw ka dekat ka ba pra hadu katwai. U John Hos uba i u Jisu, baru bala IT la ka jing em na ka benta ka jing shisha, udan ban ong kumne. Wat ya ka jing shisha, sngap ya ka jing shisha, hikai ya ka jing shisha, it ya ka jing shisha, yaisa ha ka jing shisha, bat ya da ya ka jing shisha, hadu ka jing yap. Hatu pi salia ban wat ya ka jing shisha, hatu pi trang ban but ya ka jing shisha, hatu pi it ya ka jing shisha. U Jisu ang, bat pinyo itu ya kata ka jing shisha, bat kata ka jing shisha, kan pelat no ya pi. Yohanes pra ka dekat ka balai puar. Ladangi trang ya ka jing lek lut, ngidai ban it ya ka jing shisha. Ngidai ban it ya ka jing shisha, amtang ya ka jing shisha ka bangitip. Hendrai ya ka jing shisha ka bompat sim lapan pauru, watla ka long ka baya per na ka ei ka bangila jungat mensua. Hatu nga kloy bat mon ban bu no syarut, ya kitu ki jing hikai ki bom sim la donong rim ka Bible, langa it ya ki hadukat nukat nuru. Ngila ban ngat ya ka jing bakla hasilan ter ka jing emjongi, bat ngin syam jing tenganang ta. Hendrengan ongapi, balada kim dan ha ka Bible, kam dan jing mot. Keli halade siman, hatu nga kloy bat mon ban bu no syarut ya ki jing bakla, warla nga haban yang marway, ha yang hasam, ha balang, bat ha imlang salang. Ladaya nga kin kot ubala paiden, to ay kin mat ya ang. Yang ngila ya tu, bang ngimday ban pentam, lani penduna ya ke ay ru na ka jing to bakut, yo bangin sa du ay no, ya ka jing em bom jikut. Uyo anes uang, na plaha uway po uway bar ubayo sengaw ya kiktian jong ka jing itu lupa ka ni ka kitab. Ladaw ay ru unda pelang hakine, ublayon pelang hauta, ya kita ki jing yap tam, ya ki bala to ha ka ni ka kitab.
Tela daw nunuru unshim na kita ki kiten ka kitab jong kane ka jinga thulupa u blai unshim no ya ka benta jong u na u deng ka jingem bat na kata ka nongba ka bakhut bat na kita ki eiru ya ki bala tho ha kane ka kitab jingpan pau arpu ar ka dekhot ka bakhat phra bat ka bakhat khandai ladang akan tat ban ngat ha ka jinghi kai jong ka Bible hatu ngam shim la penduna ya ka jing tho bakhut bat ladang ngat ya ka ka bom shim la dan ha ka Bible hatu ngam shim la pentam ya ka jing tho bakhut kitu ki bom shim la ya ka jing shisha shan gin sang ngat ya ka lamlar na bau blayun pha ki ya ka jing trai ka jing bakla bakin ngat ya ka lamlar khnang ba nyok pen rem ya kita bar ki bom shim la ngat ya ka jing shisha handrai ki balas ngau bha ha ka jing bom hok arthe solani kalnong ka ba ar ka dekhot ka ba ship hau hadu khat ar banginum boy hadu une ubut to kala ka bamut nabaki hima ki beneng kala jan